Negapor ngaku apa ngambu kendiat katu katu teli gijing teli tapi kebanongkong kolong hadian bapi simti komo CM matmai jongka Kasil Autonomous District Council kai kitong terekam ke bapi bu akmat banon wanra gijing kela hapo council kebanongkong ngarung ai kublai yapi ke bapi wan bannya kendu yang kham tamban le ya interview ningkong na kaliang kajonga nga soban aingu iublay ba lapan poy nga ngani kathong bangan longkung CM jongka Kasihil District Council ba nga suru ban ai kublay ya ki parlok MDC baro ki bala ai ka jing syania nga ban longkung nong yalam pathamai jong ngani ka council bat ka ba kongsan nga ai kublay ya ki pai ba jongka sora konstitusi ki badai lengba ka jingjiet ke jongki ya kabangan yo biang sai sien ban long nong mi khmat hang nia po district council ka thong ka baning kong ka long ba hadin ba pilai hakimi ki khendiat banai khendiat tayo ki baladap snam baladap kaladon ka jingki phalo kadon ka jingbom shong ka jingbom biang mo ka sensar ka khadar hang ni don ka jingki te kawai ka thong na kalyang jongai ka banga karpat ki perlok baro kalong tong in wanra sa sien dia kata ka stability lani ban wanra ya ka isi ka baskam kata di kawai ka thong ka baar adim da simti kum CM kalong banga kwa hi ba kani ka institution ka badon lengba ka 6 schedule lengba ka riti sensar kadi banne bat ka kum ka bor ka balapan ko bor da ka sik schedule kenang ba ngila ban klan ya kini ki bor ki bangi ngila yo namar kum bangi i ba kini ki bor ki bangi don ki lasdang ban telot mo namar ba teng wat ki pai baru ngai i ba kim don jing syania syu wat yang i ki MDC ru namar ki ong ba teng la i kam kai ka kam MDC namar na ka por ka don bai tang ka jing ya kini syuki kajing bom yahun kajing penki CM na koi kapor te kata ka objektif lani kata kajing thumu hak bangi don hang ni bo pai ba la jit ingi kayap no kadu no tena takadau kajing angnut hi kajonga kalong ba khnang ba ngin yo ban pendap ya ki jing thumu ki ba kat kum ka sik schedule lapan ko bor ingi ngidon kam ningkong ya ka stability ban yo ya ka stability kalau ko be bahagi dis council kamtam de kai ki thong ko bapi pimot ban ya trilang bat ki para MDC jong ki ba ban yo ya kata ka jing syania ko pura hapi nadu ka sni ka baning kong ka banga simti kum CM ka banga karpat ya ki para MDC baro kentup ki badan lang haka liang ya sensyar bat komju ru haka liang ya te ngong ya ki ba ngadon kam ya ka jing ya trilang bat kai ka bangin persang kalong bangin wanra ya kata ka kai ka bangin le kan don ka jing ya kenjok tien mo ka di bandon ka jing ya selok lang ngim dei ban le lendet yang nunu ka kam ngidi bandon ka jing ya stu jing mut ngidi bandon ka jing ya mer jing mut bat habadon kinu ki jing duna hang ni hang tai ngim dei ban ya keren ban penhe sabar rei ka bakongsan ka long ba paramangi ngini sob ya kani ka problem te lengba kani ka atmosphere ka bangila ban maintain da ka ba ngi long close iwe ngi jan ngi long frank ngim don nganu ki jing tharai sniu ngim don nganu ka jing perkhat sniu da kumni da kumtai na thai de tang lengba kata ka lenti ka ba ngila ban wan ra ka stability ka wei ni ki thong jong ka dis council kalong ban pene pensa kiriti ki dustur jong umen berim baca ini culture jong kejai benru nado ka sensar ka khadar do ka culture di pi ko mu CM ka thai PE ba ka don ka jing tlat dan ka jing bom don shu kata ka jing scam jong ka culture jong kejai benru ko jong ka ki ba pi pin le ban kursiu dan ban scam pat ye ka ni ka riti ka dustur ka ba kongsan ka bangi ngidon menta ka long ba ngidon ya ka ni ka sensar ka khadar ka jongi kabaleng ba ki kli nong sensar ki bahap apo ka district council kum ki CM ki Sardar kum ki Wadadar ki lengdo kini
baro kidei ban penne ketika kamram jong ki hima baro baki dei ban penne ya lagi jong ki riti dostur katkum ki hima ki baki don kata di wi bakongsan bar ka ju ka puaru ki dei ban don ka jinge trilang bat ki dorbar snong ki dorbar snong jongi ki dei ban long ki bakhlan ka bagi khlan ki dorbar snong kumbalong manta kamut ka jai ban riu ka im ka riti dostur lani kata ka kolshor lani kata ka kom sensar khadar ka jongi kane tenrei lada ki dorbar hima jongi ki telot lada ki dorbar snong ki telot ngaso ka jai ban riu ka telot Hal bedi pat kini ke culture ke jongi ke pa desa lap nong kawai nagi culture ke kapang tam ha kini ke lagi jai penriu dulu. Kumno pendek pat pendek pensa ni pen im ya ke culture ke. Tang tiang ngan sipan kan mau pi ba kaladon ka sinjam ke ba nakaliang ka district council ha kawai ka por ke ba ngila pesdang ban pengkiim ya kini ki culture ki bangidon. Ngatharai pi kan mau ketu ke monolith festival kabalong hang tai mo phlang hang tu ngilawan ra ngila syuki slut ya baro ki culture ki bangidon baro ko gari jongi nadu na boy nadu na west nadu na east baro khoi ki layawan hang tu bat ngatharai kan dei ka we ne ki events ka ban sa jing kan mau hoi ni kadon ka jing sya kan no mo hadin bala pelong biang itu monolith kimi hang ni hang tai ki jing duna ki jing bakla le se ki jing bombiang ha kata ka accountability dan renga ngasngohi bakala ka council mentang ngan hab ban simbiang sesisen ya kumno ban PKM ya gini ki culture ki bangidon kenang baki nom yap su Pipen kan mau ya ke monolith festival kidan ki jing tung ban penlong biang ya ke festival ma ketu kedai ke festival ke we ni ke bala kala pau ha ke le ndai tang ha gari ndai pach kumba ngilarai ha ka isi ke barem haka isi ke ba macam senam ngila ong bangin pelong biang ya kamu nade festival tengah tarai lada kani ke situation kumba hi ka long menta nama bagdan ni u COVID-19 te ngi kumba ka situation kam sya yangi tenrai lada isnei ublei lada ngi light no nau ni u nyang jingpang ngatarai ngin ngi hab hiban le biang ya kani kamu nade festival in pai biang sendiat sensar kada iba terus kawai ke ba ngi ba ke ba penki ya ki himas simaro kedai ba dalawan ki CM ki batmai bonsin ko cucia kini ki jimpen kalai ki CM ya ki bosen syar hakima ki laka ki rai te pi ke ke thong ke jong pi ba halor kini pi ka thong ga baning kong galong ba ngidei ban pendu no ya kini ka jing thung acting ngidei ban yo ya ki kli no sensyar ki bapura ki banjit kat kum ki riti ki dostor jong ka tu hima tena tak daw ngapen slur ya ki hima baro bakin codify ya lagi jong ki ak hapo ki hima khnang ba karu company ai ka jongi kan nang ni na district council kan long tang ka jing pen scam nginum tu klar su ya ka ka ak ka baki ki la codify khnang ba kin da jet ya nu no klik no sensyar kata ka proses mo ban jet ya klik no sensyar kan long tik kat kum ki riti ki dostor kat kum ka ak ka baki don tapi ba hakini ki hima ki ba don ki ak ki ba scam pimidei bahkan don kata kajing ya weng CM lani kajing ya thung CM thamai kiya be nanti nri ka ba kham huri hura kami hagini ki hima ki bamdon ki ak ki batikana takadau ni teng la ajir UCM bapura nri ki mi ki jing ujor ba kumni kumtai namar kamdon karu kompania kam ka batikana hagitu ki hima na takadau ka pelong gitu ki klik nong sensar le se da ka baburom le se ka la bandon kajing duna hang ni hang tai le se ka la bandon kajing bakla tenak takadau ki khun ki hajar ki bu ka komplain changi bat hadin bangila pisar pat ya ka komplain ga jong kingi i bakalong junior lani ka baki penkhen shisha ya ka kom sensa khadar ngim ban sepat ban ha ban weng ki ten re nga susi ban ong kumta namar nakaliang ga jong hingi kwa ba ngim kwa hi ban ya weng ban ya thung sim nakapor sakapor sekawai pat kawai ni kijik bagi diskon su ki kendo kedai hakaliang ka fund mabun sin ki shania be ka share tax agak khajna na state government pi kum usi am thamai ke ka thong go pin le ban penlong ya ka khasil de autonomous council ba scam ha ka liang ka prasat ka pi ka ba kongsan kalong ba hoi kadi ka jing shisha ba ki district council ki shania ki share ki bangidon ba ka state government dan rai kum ba kalong menta hang ni po khasil ngidang bun ka share ka bang 4 yo
naga state government tenre naga daw jong ka jinglong jingman kumni kum PE naga daw jong ni COVID-19 naga liang state government ru ka pen I ka jing te ka ba arpat kalong ba ngihap ban wat kila nanti na ki resources la jong kumnu ban penmi fund ten ta ka daw ka way na ki mat ki bangilaya kren ha ka isi ka bamswa kalong bangi de ban pen kieu ya ka ni ka traditional tourism lani ka kam jengok kai perthai ka bakat kum kiriti dustur ki jongi khanang bagi beri ki banabar kinele ban wan sakni ka ri ka jongi ban pej thu ya kom im kom long ka jongi bat naga ta ka daw ngila ke isi ki barem na kdu ka tem ka beladap kila sedang ban initiate ba ngide ban don ki aset ki babiang khanang ba ngila ban generate revenue Pilai I try ka Karuhil satu masjid council entahlah asnem kimlah masjid pulau Kajantia Hill satu masjid council rum entahlah rum mandring nyu benai kimlah masjid pulau ka kumno ka fund position jong pipat hang ni hapo KC DC am kum bakalong manta usnam ngin don hi ha ka jing ten rei lagat tar ngin persyang ban tha pila kilanti bakan nomi pa ka jing adu ban adu tulop ten rei ngasukwa ban kadong ni ba ka jing fair ka khasihel ba kini ki arteli ki district council kalong ba ha kini ki arteli ka jing ya thungkam thungjam kal along ka ba palat lada compare ya kini ki arteli ki district council bat ka district council ka jongi rengi ngidang don ya ka number jong ki staff ka bebiang te wat lagat taru nakaliang ka jonga ngala kerensya ya ki officer ba manta ngadang pha ya ka ban tokit namar ki babun ki staff ki jongi ngalap bakim juan tre bagi don ki bam juan report wat tang ha ka duty ru ndri ki basyem ya ka tulop te nakaliang ka ni ka isi ka bathamai ngin sa wat ikila kilanti balada don ki bri ki bapen kenya ka jing tre kam lada ki man tre ba ni man se wat ban syem action ni ki ru Lesibo na tasik jeng plot por jeng